Kublai vi baro ki viewers sasin paragane ga video ne pe biang menta hakbe de bad ki khubor light kam tisnga ba nang menta jung ki baro ki paralog baro ki viewers kham tam e khun samla ki ba la ju message ki ba la ju text ki ba la ju bu ki comments ki jung phi ba la dai phi yo ye ki khubor light kam hakbe de bad ai ki class 6 7 8 9 10 so ma man plan noi hagane ka video ngan plai nam ta kita to sngam ha bat wan klet pat ban share line ban subscribe nam ta ki wi pade ki khubor like kam yole se kani ka khubor lani kini ki post phim parla ban apply lani yole se phim shajit te kadang don ka chance nang benta jonga jong phi haki pade ki por tito matang ne pe no ya gani ka khubor light kam hagaba kani khubor light kam kadi ha po secretariat hagaba kala khot online application nang benta kini ki post ba fair hagaba kadi nang benta ka grade 4 but ka pay skill kandai ka level 1 but nagbenta ka application phi banle na ka online but en pediang khadu ru hadu ka khatpra tarik u september 2018 tekan mau ha kandai shipanai be thik nadu menta ka singi di namar kata lada phila de ban pe yegani ga video sumha ban le no shiki cyber bujan jo phila ne apply hiru phila ban le ya kata knang ba phinla ban submit ki application shwa kati ga khatphra tarik september 2018 pat ki post ki long kumne nagamda ka banungkong ka dei jong ka post pion ka educational qualification kan dei classic shajrong lani classic pass nagamta ki category wise pade ki don atli mo hangne namta ki unfilled vacancies ki ba empat dep lani ki ba empat dap menshwa ki don rutli ki post kata khasi jantia sau garo iwe bat ada SCST kawe bat nagbenta ka fresh vacancies pade kadon hadu chispa khat pratli mo chispa khat pratli ki total number of posts nagbenta ka post pion unreserved khanyeu khasi jantia saupupra garo saupnyeu ada CST henriu ba lada total langi kini baro khoj kan de chispa khat pra plus berkati kan riu kan long chispa ar phusau mo chispa ar phusau lagi post nagam tak post pion te namar kata sumha ban apply no lada phila bi labyang lada phila pendep ya ka classic shejiro banna kabenta ka post ka baar ka badai jong ki cleaner hangneru ka qualification lane ka kardan kan di classic shejirong lane classic pass but ki unfilled vacancies hangni ki don santali ka si jointia ka way garo lightly ada CST ka way ba nagamenta ki fresh vacancies ka don kharatli namta ki unreserved artli kasi jointia san garo sao ada CST ka way mo nangta ka balai namta ki sweeper hangneru classic pass managta ki category wise hangne ka devi namta ki fresh ki don rutli ka way namta ki unreserved kasi jointia lai garo ar nagta chokidar hangneru classic pass ka total kadon lightly unreserved kaway khasi jaintia kaway garo kaway ban nakamta ka post mali hangneru ka kardan kandai classic shajrong hangneru kandai tangnam ki fresh candidate ane fresh vacancy ka total hangneru kandai lightly garo kaway khasi jaintia kaway but unreserved kaway but shuru hakbai dei bat karta nakamta ki candidates ki bakwa ban apply namta ki te ki post ba pher kidei bandon khatpra hadu life arsnam ban ka 5 year relaxation am tajungi ki ST kata kabumut hadu life punyo snem ngidang la ban apply mo kan mau ba khatpra hadu life punyo snem nang tajungi ki ST kata kabumut am tajungi ki khasi ti ban apply ya kita ki post ba per ngalong yati pia ban le lengba ka online mode lani pilaru ban klik ya kaling ka bang sebu po ka comment pins ki jonga kata lengba ka link rpa.meghalaya.gov.in haswa ka khat pratrik u September 2020 ti kini ki de ki pus nang ta ki klasik kumbang laong snobha wat num pensabai sumha wat penleno e yagani kani gede kalat ka kabu na gomenta jonga jong phi kamta me yegitu ki para samla lane ki paralok wala dai phila don ki khud ki ti makanaru
lada pidang don hapo kalai punyo snem pidang don kalat pidang don ke chance na kembanta ban apply nang ta kite ki pus paper kita kum ki pion cleaner sweeper chukidar bat ka pus mali hapo secretariat administration kudai jong kana zarat kulai shibun sajusin nganong ye pi lada pidang dei ki bat mai haga video ki chunga wan nom comment bat wan nom so tanat tang ban pe ki video handai subhaban yarap yang aru dakaba pi klik yaitu subscribe button bat ban share syaki parlo ki jan jo pi khnang ba ki parlo ki jo phiru kin tip ya kani khubor like kam bat kin la ru ban apply bat kin la ban ne ya katas bat kuncu ru yaki wiki wiki dong dong yaki wiki wiki jing dan kam hak ba kin dio rung ha ka te ka department khublei shibon